kumba at pasau ngut kibriu kilayap no hadian ba kilasha thang hakawai ka hotel ka badon Hajosho district jong ka Bangladesh kani kalajia hadian baladon ka jingeki ka bajur bha habaro kawai ka ri Bangla ka balapen longru ya ka menteri rangba ka Sheikh Hasina banhiar shukino padban pedri shabari kani ka hotel ka dei ka bala long try da uwei unong mi khmat jong ka Awami League party ka badeiru ka ju ka party jong ka menteri rangba katkum ki kai phot khubor na po Bangladesh laong baki pat bhur kilawan banthang ya kane ka hotel kapor kumba sabaji no phaisngi jong ka sngi ning kong menta katayau bat kumba at phusau ngut kibriu ki badon ha kane ka hotel kilayap no hadien baka ding kala thang emeki shu la ongru ba na pedeng kini kilanot ladon uwei ubriu ubadei na po kari Indonesia ubala sha thang emlang ha kane ka hotel nalor kini ki at phusau ngut ki bala sha thang ladon ru ki wei ki nong trai jong kane ka hotel ki bala men saujur bala penkiet no ya ki woodwood haki hospital ki badon hajan ki kai phot khubor ki la ong shu ba ki pat bhor ki bala wan kansan hakane ka hotel ki la sedang thang ya ka benta ka badon hakamala ba hapo pat kading kala purstad habaro ki mala ki badon hajrong jong kane ka hotel la ong ru ba ladon bun ki jingja ki bayasrim habun teli ki jaka ki badon hapo jong ka Bangladesh hakaba ki brio ki la thang no komya ki museum ki office sarkar pat ki wei de ki building মানে কাজ পার ফেক কাজটা হয়েছে না